Come on to Storyteller London. Mynta, te mynta ngin ïathuh khana ïa phi shaphang kawei ka jingïathuh khana kaba sngewtynnat bha, bad kata ka dei shaphang uwei u khla. Sngap ngin ïathuh khana ïa phi. Ha kawei ka por la don arngut shi kmie shi kpa. Bad ki don tang iwei i khun kynthei. Te kumno ruh te i kpa i leit sha khlaw bad i ïoh ban kem ïa iwei i khun khla iba rit bha. Ynda la ïoh kem ita i khun khla i la ri. I la ri, i la ai dud, i la ai doh bad kumta ter ter. Kat nang ïaid ki por ita i khun khla i la nang heh nang heh. I la nang san bad nang itynnad. Bad i la juh ha ïing la long kum i miaw. Bad ita i khun kynthei jong ki ruh i sngewtynnat bha ban ïalehkai bad ita i khun khla. Kat nang ïaid ki por uta u khla u la heh. Te ha kawei ka sngi ita i khynnah i ïalam kai ïa itu i khla sha khlaw. I leit ïaid sha kai sha khlaw, itu i khla i bud nadien ban i lehkai. Kumno ruh kaba dang ïaid ita i dung te i shiah na ka kjat jong i. I dung i shiah, i sei ita i shiah bad ita i kjat jong i ka mih snam. U khla tang mar ïohi ïa kata ka snam jong ita i khynnah i jlia. Bad tang mar ïa jlia ïa kata ka snam, u la ibang ban bam ïa ita i khynnah. Te bapli uta u khla u la kynrup trait bad bam ïa ita i khynnah. Ynda i la dep bam, uta u khla u la leit biang sha ïing. Ki peit ita i khynnah, ym ïohi shuh. Ki peit ïa ka shyntur jong u khla kaba saw haiñ da ka snam suda. Kumta u wut ki leit peit sha khlaw bad ki la lap ba u khla u la dep bam ïa ita i khynnah. If you like my channel, please tell to your friend. If you don't like, please tell me so that I can make it the best. Thank you for watching.